Hello guys, saya sempat priang burung mepi shagan dekat channel jonga temangai Matthias Sport Bank. Te yakni kapon nga kwa ban kerentang sepang jonga he ngala sedang mensina ki konten ki baper ki ban I min sim ya phi wat yang ngaro ubasna ubakren ka I min sim yang asibun ngatip ya kane ombaro kin sngau tanat iki konten jonga lani ombaro kin support yang lani ombaro kin sngau tanat yang ya ke e ke bangale don ki ban rekhi yang baru don ki ban ignore ya ki video jonga bat ting ting ngan yo tang kan diat hi ki views tang ba nganam sange ya kane ka kam jonga ngan yai beting lada ngam yo gijing support ro ngan yai beting nganom kan randin re ngan shina bet kat bau men sim jonga ukwa usngau tenat ngam shina ya ka konten tang namar ba boro kin sngau tenat yanga ngale ya kene namar ba ngadon ka thong lane ka dreams badru ngakwa ban pej kanno ka jingjengai ngala ban poi hakane ka kam ka bangale ka bangatrai hapo social media ban shina video ban kran kumne ngadon men sim palat mo nga sngau tanat palat kum kini ki jai handrai bun sin nga perkhat lada ngale ngan yo ne em ke jing support na phi ki paj ba ki pa page ya ki video changa te kum ta bet nga perkhat nga bu ting no te ngong lada nga sedang ro kana mentoy hire yang nganom po hire shino om don hire ban page ya ki video changa namar babun sin ni ki kasi ngim support iwe ya iwe ngi bisni ya iwe ngim kwa ba ki we kin kiu para kasiro te kene kapor andala dap sisnem kumta te kamen sim jonga kaki siki abang page ya ki we ki la poi sha prang mo ka content creation te hakene kapor ngaru ngas ngau tanat ba kum kini ki jai te kat banang let kisngi ki por umen sim jonga open ki yang apo don ong ada mempo shino ro sngau bahale persyang namara ka jing im jongi ki breu ladangim persyang nyinom la ban le ya kono ko kam tengang ru nga ongan persyang namar bangala de ban lan shwa shaki koses banga invest kumno ban edit video kumno ban sina video kumno ban keren kumno ban ring video tengala yo knet konsoi kijing hikai hoi ka certificate ru ngala yo tangba ngabu ting si bu ting ngam kwa ban sedang namar banga ting yo ki we kin ong yang kumno habanga sina ya ki video kin ong yang kumno ka video jong meru kamlong ka baba na kata kadau ngabu sheden kita ngasong khop ngam kwa ya ke Andre kat banang let kisngi kipor hot ki YouTube channel jonga yam kane bap yo i mentang ala sedang nado arjar arpolai da kutu kupor ngam yo jing nang jing start sepang go YouTube tanga i no ngasu post ki video kat bayo ngasu keren krem tip de ke sepang go algorithm sepang gi SEO Andre mentang ala kwa tengah ala lan ngala de ban invest ro da kepisai hapo online te ngala yo ro ka certificate ka banga yo na online hi na pune te hoi ngayo kanit kan soi kijing kai hang tau ki la yarap yang ngamo kum no ban sedang ke YouTube channel hapo Instagram te kat banang mi kisngi ke por ngaong da ke ngan sina content creation hoi kijing kai ngala yo tang ba ngaperkat da ke ngin sina video da ke content ngan sina hagata ke por ngampot poi kini kijing mu perkat jonga ban share ki lifestyle jonga hapo YouTube ban keren ro ki motivation ki inspiration ban min sim lem ya ki para kisi ki bayo i ya kini video jonga man la ke banga upload ya kawai kaliang ngadon jing namar ba bun hi ki kasi jonge kim support ya ibe mo te namar kim kwa bangin kiu hoi ngam ong borok khoj para kasi wanam sngeu don katu kan nemo haba ki we kisna video ha ka jaka bagin support markong pong ki ya komen ya ki dak kentin ki bas new ki bam sngeu tanat andre ngam kwa kum tana kata kadau ngakuit no ya kene ka YouTube ngam kwa ban sedang namar bangating mo ngam kwa ban yes ngeu kum kita ki keten andre wala kataro nga perkhat ba lada ngam yo kum kini ke jar nganom po hire syafrang te nga perkhat be haden si banai ar banai ngan sedang be ngan keren be kat bangala kat banga poi phang man keren ngan keren be ngan I min sim be ya ki we namar ba sen ka sngiam kat banga nang create ya ki video kat bang nganang post ya ki video ki ba pis ngau tanat te yo le sero pin sakershan yang mo ngan sakiu syafrang namar hai tip isen nyala sina ke YouTube channel ni kwa be ban poi syafrang om than ya ka pisa mo oi ni sina ke YouTube channel ni post ya ki video ban yo pisa ban yo ban kamai haden bang ni yo monetize te kabakong sane nga kwa ban yo i kanu ngapoi sejengai nu kan di kejing tres jom jonga kan pen poi yang sya kata ka banga thmu hoi ki view suru hapo YouTube ngi don kam bandra ki subscriber ngi don kam bandra
idon kam ban yo borok khoi sen ngila trei tang ba po social media hi sen bang ngila trei sen hi ki bang ngila ai na do men sim em nginom sa din hi re hoi menta phila ban page ha ka profile jonga ru hang ne YouTube kadang read ba ka subscriber jonga do kata tang ba nga persyang bet ban create ya ki video jonga yo le se season ka sngi ngan sapoi se prang klem da mudur hoi ka banang kong ya phi ki para ka si nga kwa ban nong lada phio iya ka ne ka video jonga sngo ba sa support lem yang amo namar kawe kajing subscribe jong phi ya ka channel jonga yo le se ngan yo men sim ngala ban sina ki video ki ba pher mo ki dikharu habangi i habaki create ya kono ka content ki sina mo oi namar ba ki ya support iwe ya we ki poi saprang omde ru ko mangi ki kasi mo ladangi create ars nem lies nem ro minom poi hire chanoแต่ในตากระดาวงอีพีเอ็มมันตากระประเทศกิยาละชนะลดกีคอนเทนต์ครีเอเตอร์แบบแพร่ยิมละชุมะada ngi don kam ban page ni la yo ada ngi search ni la yo te ka ban kong ngi ha ban don kam ban support iwe ye we kumpara ka singin poi saprang mo te oi mangaru nganang sedang ngan ya lekat bala ngan post ki motivation video ban ngan pan iya ki lifestyle jonga namar hapo youtube hi lada pim sina kumta em daki original jong phi ka youtube kala ban suspend mo ni ha ban sina daki content jong ni mo wanam copy ya ki we namar dangi copy ya jong ki we ka kala ban restrict ya ka account jong te knang ba kanom long kumta sina bet kat ba pila lada kam baru biang bet namar hapo youtube hi sen ni la trestom in poi hi saprang sen gasngi telada jiakat bajiaru ngangan yaj bet saprang nga ngan sina bet kum kini ki video namar ba kamen sim jo nga kas ngau tanat kum kini ban tray hapo phone hoi lada ngi nang man pendon kam ya ka phone jongi hoi kaya rap yang ngi sibon lada ngam yo ki jingkarsan ro lada ngam yo ki views menta hoi ngan ya le bet saprang ngan tur bet saprang ngan sina bet kum kini ki video ngan sina bet ki video man la kas ngi ngan upload hoi don kapor ngam yo por don kipor pa ngayo kulut kipor te kabiang yang namar haba ngile ya kono kam ngi kwa ban job namar kajing job kam la ban wan ha ka we kas ngi ya banon kam ban try storm ya banon kam ban le minot ban apo social media ngi ha ban le consistency ya ban le man kas ngi ban post video man kas ngi te ka we hi nganon kam ya kajing support jong phi mo ki bayu iya kani ki video jonga hoi lada ngai tho ka jrong ba mo sipang kane ka story jonga kumno nga kwa ban sedang content creation la slam ba tang ba ngam pan yo ki jing nang jing start and rai nga ha pan yai sha menta pan ngalatip kumno ban kan ngalatip kumno ban ring video ngalatip kumno ban edit kan diat kan soi te menta ngaton kam tang ki jing support jong pi ba apa pi support em ngayo man sim man sina kum kini ki video ban pan iya ki lifestyle jonga what ai tang ki dikhar kin poi saprang to support lem ya ki para kasiro ki basina kano ko content creation kano ko content baki sina support lem ya ki bakin poi saprang baga jaj ben riu kan poi saprang amar si sini ngila le ya kano ko kam om don menu hi bakwa ban sa din boro ngi kwa ban poi saprang ngi kwa ban job te tang kani hi ngakwa ban ye tho ya phi hoi kam jrong than re te ladap kani ki video ka poi sa phi ngau ba page ya kani ki video jong hado bakut kani ka video jonga wanom kulat ban subscribe ban share sikit prolog jong phi badru wanom kulat man like ban comment mo namar ka we ka comment ka we ka like ka we subscribe jong phi ka I mean sim yang ngai shibun mo ban nang tre ban nang sina ki ba nga thmu haga not jonga ya khoblai shibun ya phi ki ba page ka ne ka video jonga mine sham pat sha ka we pat ki video khoblai shibun